Ini kesengi ke Jantia National Council, hapo iya akmat Presiden Wakil Iduk keseng, usambor mileng do, dalahir ke jeng Meklia Cement Limited Top Sem, WM Hatang Sky East Jantia Hills, hajrong berjia hakar hoso trik hakar public hearing kini karkana. Hawa yok keseng wi cem wau hek do kini karkana, dapat tip uwa da bek krek cipor, nama wo suspend ya ki arngut ki wa krek ki wa da pencit ki wa timsi, wa kelam klema kore ki pek ba, hepor wa kedong ki polit ki pek ba, wa wan wa penyoy percak hakani public hearing. Uni uhek kani karkana da pureu la yak citi wa pan map ka MCL lagi pai ba. Dei wa ong wa ki kwa gi wa penek ye suk isain. Wa de kula ru la cak sain wa e yarap by the way ya ki tugu menso. Ha ini wa jahai por ke public hearing. Tang wa nei liang ka sain da ong wa hun go ya ini be krek wa du ci por dan hi. Wa de wa wa be krek sendon ki na pok kani karkana. Wa yom to de wa cha krek gi pok kani karkana wa ema pok is Jantia Hills District. Hajrong ini nei liang hek kani karkana da ong wa ra ya ini kam cak wa em rap hanen. Wede kula ruleh ke sanyo bek krek hi dewa cerita gini ki arngun. During the protest of the local people during public hearing on 24th August, as the police was pushing back the protesters as per the instruction of the administration officer, and two of our employees used some unparliamentary word during that. I accepted unparliamentary word. Mekhala Cement Limited Corporation Management has taken a strong view of the above incident and has immediately suspended of the said employee. Corporation Management once again apologized due to the behavior of our employee. We assure a large at the Mekhala Cement Limited is committed to promote peace, harmony and conducive environment for the employee and nearby village associated with our company, and also assure you that no such untoward incident will happen in future. This is what we are planning to give in. Te nagaliang kajongi ka Jantia National Council hadin ka ega balak je haka public hearing jong ka topsam ngi nagaliang kaseng ngi penpaun kong e kajing snosi ka bakraw banyu hi ka to kajing pendangkam jong ki pulit da ka force ban persenga yo paj ba ki batmu ban wan chak to ka hearing ban persya ta ka bakham pen snosi shushu yangi kum kaseng hi kalong habang yo i leng ba ki video leng ba ki social media ba armut naki kiwe naki balong kum kita ki officer apo kene ka plan kila pendon kam ya ki kenten ki ba penmong ya kajing sngau jong ki paj ba ka bala ru ban bu kajing ma ya ki batrai ha kene ka plan khamtam bat kumjuru ya kinong song hi tangi na kaliang ka seng menta ka sengi layo ban yikran badu presiden jong ka topsam u hedu jong ka topsam ka badan hane po tang sky ta ka jingi kran ka jongi badu kalong ka ek bas no tenat bantip ba marsen je ka to ka jingja na kaliang ki highest authorities ta kita ki highest management committee jong ka ni ka plan kila suspend mardor ya kitu ki arhut tangi na kaliang ka seng ka jingi kran barki ngila penpau bangi ikum keseng impriang tang kata ka jing suspend ni kwa ru bana kaliang ka managing committee jong kene ka company bakin welcome permanently le nation welcome no bakin dum sha shu ya kitu ki arngut bakin tray hapo kene ka top sam ko badan hapo thang sky le ni hapo East Jantia Hill district ta kalong na kaliang u president jong kene ka plan ru ulai assurance ngi keseng baong ba na kaliang ka jong u un sabha ya ka e bangila ekran hapo kene ka meeting syaki bor ki ba kham halor kenang bikin la ban shim ya ke ban le ke badan kam bat ula kula ru ba un bikin sawang hi makin sawang kam hi permanently ya kini ki armut ta na kaliang ka jong presiden ula airu kata ka jing kula rakhbat jong hi kinong ilam keseng ba kin sa yarap by the way ya kitu ki pat ba ki bala mensau hakato ka sngi jong kato ka jingja bat ngila kenturu iki bikin shna ya kata ka jingi dei ka ba bha bar kini ki nong shong ki badan khamtam shakine ki than ki shakjan kane ka semen plan namar kat kum ba pawa ka to singi ba kata ka jingi dei apri pai ba bar kane ka company ka kamlong ka ba bha tena kalian ka jongi ngila maham jur ki bagi dei ban yetre rengkat pa pai ba ni ula itu ru yangi ba ha ka jing shisha na ka to ka singi na kalian ka jong ki kim poi perkhat bat kim kemen halar ketu ka jingja na kalian ka jong kiru kila penpau ka jing snusi halar ketu ka jingja tengi hi na kalian ka seng long ka jing dowa ka jongi bade ban remove
permanently ya kitu ki armut na po kani ka company tan na kalian ka jongki kila ai ka assurance bikin saya keren hakata ka top level jong kani ka cement plant ada nang takin sabha yang ka kaya ka rai ka bakate ka committee kan sa sim kin sa ajing tip yang ka set